Narumpayu Newskum, ka channel nam da ki padba, ka briu nyotar. Ki pulit ka Kerala ki lakem ya ki laingut ki banyak thok klem akor hakalenti ka badai banyat ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu hakashnong pala. Ki Kerala Police ki laburu ya ka video jongkini ka balaja bat ka balapen i ha social media da ka baburu ya ka meme ka bapen i kumno ka balaja balapen i ya ki laingut ki barung how ni usurok ka balakhang ha ka balayo iro batang ni banyak ubala deng ya ka helmet kat baki arngut pat ki basyong hadin ki klem deng helmet setia layo iru bat la le da ki pulit baki laya le ban pensange ya ki tangba ki laphet na kini ki jaka borok laingut hadin haka video pat layo i ba ki lakit ya ka thok syapala police station bat ru lakem ru ikini ki laingut ka jing thmu ban pen mi ya ka video ka de ban pen snow thu ke ei ka belanja haba yaj laj naka lenti ka balakhang ya ki pat ba badru ka badai ban yaj tang kita ki he bat ki briu ki bayaj persya ka an kin sya pen sitom kat kum balai i hakani ka video